Ha ka step phyrngap jong ka 9 tarik u Lber, ar tylli ki dukan ki la ingkhong bad ka la dpei lut khait. Kane ka jingjia ka la jia ha ka shnong Umsaw Nongkharai, Ri Bhoi District. Kine ki ar tylli ki dukan ki kynthup ïa kawei ka kudam kaba buh synsar buh sying kaba la shim wai da ka Kong Plinda Shylla bad kawei ka dukan beauty parlour kaba la shim wai da ka Kong Sabina Lapang. Kine baroh ar tylli ki dukan kiba la ingkhong ki dei ki jong u Bah Renald Syngkli. Ka jingpluh bad ka jingklang jong ka dieng la lap nyngkong da ki nongshong shnong ha ka por kumba 5 duna ne 5 baje eiei. Hynrei la suba pat ba ka dieng ka la klang naduh ha ka por 3 baje lane 4 baje eiei mynstep. Katkum ka khubor ba la ïoh lum, ki nongshong shnong ki la ïaleh katba lah ban tem ïa ka dieng ban lait na ka jingpustet sha kiwei pat ki dukan kiba don ha syndah. Bad hadien ka jingkloi ruh na ka liang ka Fire Emergency Service na Nongpoh ka la lah ban pynlip ïa ka dieng kaba la klang bha. Ka tu phi nga ngam tip re namar nga tip nim step ynda la ïa phone ki briew, phone ki paralok te nga shu wan rher shu wan mareh te ngam tip ki nga jia kano ka rukom kumno ka ing kumno ka long ngam tip ka nga tip ka dalam poi ma nga ne ka dieng ka la ïeng te. Te ngam tip shuh re kaei kaba jia kaei pynlong kumne mo ngam tip re kaei. Ni ka lut hangne te ngam ban ong tu ki synsar ki tu ki boni khot tip di ngam nang batai malum mala tip 3 lak 4 lak te la don hi ki jinglut jong nga ta la poi ka. Mynta ki kot ki sla ki jingkheiñ jingdiah kiba nga dang dei ban siew ïa kiwei bad kiba nga dei ban ïoh ki tu lei da ki phew phew lak nga dang dei ban siew ïa ki briew bad ba dei ban ïoh ïa lade ki don ki pisa to. Ki kot ki sla ki la inglut ngam lah shuh ban leh im ta kumno ngam leh. Nga sngewsih bad mynta ki tu kot mynta ka nga leh kumno. Kane ka jia? Ti kaba jia tharai malum mala tip katno ke tharai tu por ka poi khubor ïa nga la 5 baje te ka ing ka dieng te ka la ïeng te tharai tip 3 baje lai shiteng ne. Tharai kita ki por hi mat namar katba tip ma nga te la 5 baje ka dieng ka la klang ha te. Hoi nga shong wai dukan ni ki thaw ai. Nga Sabina Lapang, nga shong wai ha dukan jong i Men mo i shi khot i Men Roland Syngkli. Te kane ka jingim ka dei ba jia mynne lynmiet mynstep. Kumto 3 baje lai shiteng eiei ka da tip ma ngi pat ka dieng ka la klang ngi ïoh shuh ban sei tiar ruh. Ki la ïeng khong lut. Te ngam da tip thikna na kaei ka daw ba ka ing kane ka dukan bad kane ka gudam jong i Meideng ba. Te nga buh parlour kane dukan ba nga shong wai. Ki jinglut te da hapoh 2 lak duna ei te ka la lut hi namar ba ki tiar parlour te ki machine ba ki rem hi nga buh. Ba la da dei dukan dieng mo. Te ba ki jinglut te kumta hi. To nga te kumne nga katba ngi dukan nga don ar tylli ki dukan, kawei kane kawei kane nga ai wai baroh ar tylli. Te kawei kane te ka long shong ine, kaba ar shane shong ine. Te nga te nga sah shalong pat don. Te ka jingjia te ka wan phone ïa nga kumta ïa ka por 4 shiteng. Te ngi la ïa mareh poi hani ka ing ka ïing la ingkhong lut. Bah Relan Syngkli. Ka jinglut te nga te long tang ba nga shna ne ka ïing te nga shna ar tylli te malu mala kumta hi ka dor mynta te la ba kheiñ ka dor dieng ba rem mynta te la poi sa ka 3 lak 4 lak. Te mynta ka sngi dang step ngap ka jingjia kaba sngewsih haduh katta ka la wan ban jia mo, ka la wan ban lynshop ïa hapoh Umsaw Nongkharai ha kaba ar tylli ki ïing ki la pluh. Ngim lah ban tip na kano ka daw ba kane ki ar tylli ki ïing ki la pluh ha kaba kine ki nongshong shnong jong ngi ki la duh noh ïa ka jingdon jingem ïa ki tiar ki tar. Ki dei kawei ka dukan ka dei kaba, ka dei ka kudam kaba ju buh sying, buh synsar mynta da ki phew phew snem. Kawei pat ka dei ka dukan beauty parlour. Te kumba ngi lah ban sakhi hi mynta ka sngi phi lah ban ïohi u sying nangta u synsar, nangta ki byrni kiba thymmai kiba la shim, ki tiar ki tar naduh ki mawthaw, ki jingthaw bad kumta ter ter baroh kine ki la kylla tpei lut. Bad ha katei kawei ka dukan ruh ha beauty parlour ki machine kumta ter ter kiba ki tiar kiba donkam ha ban leh beauty parlour kita ruh baroh ki la ingkhong lut plaiñ namar ba ka dieng kaba la klang ka la jia mynne mynstep dang step ngap. Ngi na ka liang jong ngi kum ka shnong ngi la ïa ïoh jingtip ha kaba ki nongshong shnong ki la ïa pyntip ki la ïa phone ïa ngi ka dei ha ka por 5 baje. Ha ka por 5 baje ngi la ïa mih na la ïing ryngkat bad ki paidbah nongshong shnong ngi la ïa wan ha kane ka jaka. Ynda ngi la poi kane ka jaka ka dieng ka la klang bad kawei ka dukan lei lei ka la baroh khoit ka la ingkhong lut. Te Hynrei ngi don hi ka jingsuba kaba ïa kane ka ding ka dei kaba la jia lane kaba la sdang ban ing naduh ka por 3:30 lane 4 baje kumta kane ka ding ka la ing. Te hynrei da ka jinglah ruh kine ki paidbah nongshong shnong ba ki la ïa mih, ki la ïarap, ki la lah ban tem ïa kane ka ding ha kaba kane ka ding ka la ïoh ban bam duh tang ïa kine ki ar ki dukan. Te hynrei lada ki paidbah nongshong shnong kim lah ban tem ïa ka ding, te kane ka dukan baroh ter kane namar la shna da ki ding bad da ki sik baroh kine ki dukan ki la shah bam duh ha ki thylliej ding. Te hynrei don bok pat ba kine ki paidbah nongshong shnong ki la ïa mih, bad ngi la ïa pyntip ruh, ngi la phone ruh sha ka Fire and Emergency Service hapoh Nongpoh, bad dei na ka jingkloi jong ki ruh ba ki la lah ban poi ha ka por kaba biang, ki la lah ban tem noh ïa kane ka ding kaba la klang. Wat la da kine ki ar tylli ki dukan ki la duh noh. Te ngi sngewbha ban ai khublei ïa na ka liang ki pulit mo, ki la wan ban shim khia ïa kane ka kam. Hynrei ïa ka daw kaba thikna balei la ingkhong, balei la ing, ngim lah ban tip. Don kiba ong dei na ka jingthut ka bording, hynrei ynda ngi la ïa bishar bniah, ynda ngi la ïa pyrkhat bniah, haba ngi ïa kren da ka bording ruh ngin ym lah ban ong ka bording namar ka la lip, ka lait hangne bad ka bording ruh kam long ha katei ka jaka. Te lada ong ba don ba, let's say, don kiba dih biri, dih sikret, kiba kumne kumtai, kiba kawang lane leit shabar, te kata ruh ngin ym lah ban pynthikna namar ba ka dei ha ka por 3:30, 4 baje, mano ba leit dih sikret, dih duma khnang haduh katei ka jaka. Kata ruh ngin ym lah ban pdiang. Hynrei ka don ka jingsuba sniew ngi lah ban kren da kaba shai. Wat lada ngim tip thikna, hynrei ngi don ka jingsuba kaba imat ka lah ban don kaei kaei kaba shalyndet kaba ngim lah ban tip ïa kata. Namar ka la pynsuba hi ki dak ki shin ki paw kumta hi, bad ka jingpynsuba na ki rukom long ruh ka long kumta hi, te hynrei ngim lah pat ban ong la ka dei kumta lane la kam dei kumta, hynrei ha ka jingpyrkhat briew ka long kumta. Te hynrei ngi pynpaw pat ïa ka jingsngewsih na ka liang jong ngi kum ka shnong ba kum kine ki kan jia hapoh ka shnong ka thaw. Kum kine ki eh ha kaba kine ki nongshong shnong kin mad ïa kine ki jingeh, khamtam ha ka por hiran mynta, khamtam ha ka por kaba ki briew ki kamai kajih jong ki kam long bha, jia kum kine ki jingjia, katno ngi sngewdap da ka jingsngewdiaw lane ka jingsngewsih na ka bynta ka jong ki, na ka bynta ka jong ki kiba la ngat ïa kane ka apot sepsngi. Te hynrei na ka liang jong ngi ngi kyntu ruh ha kaba ïadei bad kine ki jingjia ha kaba ki bor kiba halor, khamtam ïa u MLA jong kane ka dong ka thaiñ, MLA jong kane ka Umsning constituency ba un ïarap lem ban ïa pyrkhat lem na ka bynta kine ki nongshong shnong khnang ba kin dup lah ban recover lane khnang ba kin dup lah ban sdang biang ïa ka kam ka jam lane ïa ka kamai kajih ka jong ki. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM Helpline call center.